Ai khublei ïa kine ki para nongtrei na ka bynta kato ka jingïalam jingrwai kaba sngewtynnat. Bad kumjuh ruh ngi kwah ban ai nguh biang ïa U Blei namar kane ka lad kaba u la ai ha ngi ba ngi lah ban ïa wan biang ha kane ka jaka, ha kane ka miet, na ka bynta kane ka jingïaseng ïalap. Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba don hapoh jong kane ka dara, bad kumjuh ruh ïa kito kiba don sha la ki ïing ki sem. Kane ka jingïaseng ïalap ka dei na ka bynta jong ngi baroh. Kynthup ruh na ka bynta jong nga, kynthup na ka bynta jong phi ki para bangeit, bad kumjuh ruh na ka bynta jong phi kiba don lane ki nongshong shnong jong kane ka shnong Mawryngkneng. Lada phi sngew ïa lade ba phi la long ki Khristan, lada phi sngew ïa lade ba phi la dei ki Khristan, bad ba phi la tip ïa ka ktien ka jong U Blei, kane ka jingïaseng ïalap ka dei na ka bynta jong phi. Hooid, nga tip bha ba hangne ha Mawryngkneng kiba bun ki briew ki la dei ki Khristan. Hynrei balei pat ba nga ong ba kane ka jingïaseng ïalap ka dei na ka bynta jong phi? Ka daw ka long ba uwei pa uwei u Khristan u dei ban poi sha ka thong. Kaei kata ka thong? Ka thong ka long ba baroh kiba ngeit ha U Jisu, ba baroh kiba tip ïa ka ktien ka jong U Blei, lane kita kiba khot ïa lade ki Khristan, ki dei ban pynkhreh na ka bynta ban ïashem bad U Blei jong ki, na ka bynta ka jingwan kaba arsien ka jong U Jisu Khrist. Dei na kata ka daw, lada phi long kita ki Khristan kiba thrang lane kiba kwah ban ïashem bad U Jisu, kane ka jingïaseng ïalap ka dei na ka bynta jong phi. Bad kumjuh ruh na ka bynta jong ngi baroh lang. Te ha kane ka por nga kwah ban pdiang sngewbha ïa phi baroh, bad kumjuh ruh ïa kito lehse kiba peit online lyngba ka YouTube. Lada phi kwah ban peit ban ïohi, lehse phi don ha ki ïing ki sem jong phi, phi don ïa ki mobile phone, phi lah ban wad ïa kane ka jingïaseng ïalap ha kawei na ki channel kaba ong KJC Gospel AWR. Phin shem bad phin ïoh ban peit, ban sakhi da la ki jong ki khmat. Hynrei nga khot ïa phi ba phin ïa wan. Bad katba ngi sdang ïa kane ka jingïalap, phi lah ban nang ïa wan sha kane ka jaka na ka bynta ban ïohsngew bad ban ïohi ïa kaei kaba ngi don ban ïasam bad phi ha kane ka miet. Te ha kane ka por, shuwa ba ngin ïa poi sha ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ba ngin rwai kato ka jingrwai kaba ong, Un wan phai ha ka burom, ha ki lyoh jong ka bneng, ha ka burom jong U Kpa, pynsiat phyrnai un deng. To ngin rwai da kaba shong. Un wan phai ha ka burom, ha ki lyoh jong ka bneng, ha ka burom jong U Kpa, pynsiat phyrnai un deng. Bad ki riewkhuid jong Kyrteng kin ïalum lang baroh, bad kin ïadon lang hangta, junom la junom duh. To ngin duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ha kane ka miet ngi la wan hangne sa shisien ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Kumta, to kren sha ngi ha kane ka miet lyngba ka ktien kaba khuid ka jong me. Bad to kren sha kawei pa kawei ka shkor kiba lah ban ïohsngew, bad kito kiba don khamtam ïa ka dohnud ban pdiang ïa ka khubor ka jong me ha kane ka miet. Bad nga duwai ba men pyndonkam ïa nga, u shakri uba rit u jong me, naba nga pan ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Ka khubor kaba ngin ïa bteng ha kane ka miet, kaba ngin ïa kren, ka dei shaphang ki dak jong ka jingwan arsien ka jong U Jisu Khrist. Ki dak ka jingwan arsien bad ka jingrong noh. Ha kawei ka sngi ki synran ki jong U Jisu Khrist ki la wan sha U Jisu. Namar ba ki thrang eh ban tip lano un pyndep ïa kata ka jingkular kaba U Jisu u la kular ha ki. Bad kawei kaba ki kwah eh ban tip ka long ha kaba ïadei bad ki jingjia kiban sa jia ïa ka temple ha Jerusalem. Bad kawei pat shaphang ka jingkular ka jong U Jisu Khrist ïa ka jingwan kaba arsien ka jong u. Bad nga khot sngewbha ïa phi ba phin ïa pyllait ïa ka por ka jong phi ban shah shkor ïa kane ka khubor. Namar kane ka khubor ha kane ka miet kan ïathuh ïa phi ba ha kaba kum kano ka por ba ngi ngi im. To ngin ïa phai sha ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 3. Mathaios 24 ka lynnong ka dkhot kaba 3 ka ong, katba u dang shong halor u lum Olib, ki synran ki la wan ban kylli ïa u. Kaei kata ka jingkylli? Ki la ong kumno? To ïathuh ha ngi lano kine kiei kiei kin jia long, bad kaba kumno ka dak ka jingwan jong me, bad kaba wai noh kane ka pyrthei. Ar tylli ki jingkylli kiba ki synran ki la kylli ïa U Jisu Khrist, kaba ki kwah ban tip. Ka jingkylli kaba nyngkong, ïathuh ha ngi lano kine kiei kiei kin jia. Kaei kata kaba ki ong lano kine kiei kiei kin jia? Namar ba U Jisu u kren, u ïathuh lypa ha ki synran jong u, u ong ba shen ïa ka temple ha Jerusalem yn sa pynjot noh, yn sa pynphra noh ïa ka. Ong U Jisu, haduh ban ym pynsah wat ïa u maw halor jong u maw. Te kumta ki kwah ban tip, ki la kylli, ki la ong, lano kine kiei kiei kin jia? Bad U Jisu u la ïathuh ïa ki, u la batai ïa ki shaphang ki dak ban jia hashwa ban pynjot ïa ka Jerusalem. Nangta sa kawei pat kaba ki kylli hangne ki ong, lano, ïathuh ïa ngi kaba kumno, kaba kumno ka dak ka jingwan jong me. Namar ba ki kwah eh ban tip ïa kita ki dak. Bad U Jisu u la jubab ïa kane ka jingkylli ka jong ki, ka jingjubab kaba nyngkong ïa kaba dei bad ka jingkylli kaba nyngkong. To lehse ha katu ka lah ban ym shai bha katu ka jingthoh hangto. Ngan pule ïa phi ka jubab ïa ka jingkylli kaba nyngkong na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 20 haduh kaba 24. Kine ki dei ki kyntien: Hynrei haba phin ïohi ïa ka Jerusalem ba la ker tawiar ïa ka da ki paid ïapom, ynda kumta te phin tip ba kata ka jingpynduh ïa ka, ba ka jingpynduh noh ïa ka, ka la jan. Ynda kumta kita kiba ha Judia to kin ïa phet ïap noh sha ki lum. Bad kita kiba hapdeng jong ka to kin ïa kynriah noh. Bad kita kiba ha ki ri bri to kin ym leit sut hapoh jong ka. Kaba mut kaei kita kiba ha ki ri bri? Kaba mut kito kiba don sha ki nongkyndong, kito kiba don sha ki jaka rep ki jong ki. Ong U Jisu Khrist, kim dei shuh ban leit sut shapoh ka nongbah Jerusalem, namar ba U Jisu un sa, namar ba balei, ïa ka nongbah Jerusalem yn sa pynjot noh. Ka dkhot kaba bud, namar kine ki long ki sngi jong ka jingpynshitom hok, ïa ka ban pyndep ïa kiei kiei baroh ïa kiba la thoh. Hynrei kordit ïa kita kiba la pun khun bad ïa kita kiba ai buiñ ha kita ki sngi, namar ka shipa kaba khraw kan long ha kata ka ri. Ka ri aïu? Ka Jerusalem. Kaei kane ka Jerusalem kaba ngi kren? Kane ka dei ka Jerusalem kaba don ha Palestine. Kane ka dei ka Jerusalem kaba don ha Israel. Ka Jerusalem kaba don ha Israel. Ong U Jisu Khrist, bad kane ka dei ka por kaba shitom haduh katta katta. Kin kyllon ruh da ka syrti waitlam, ong U Jisu, bad yn ïalam raw ïa ki sha ki kynja bynriew baroh. Bad kan long ba la ïuh top ïa ka Jerusalem da ki Jentil, tad ynda yn pyndep ïa ka ïa ki Jentil. Kane ka dei ka jingjubab ka jong U Jisu ïa ki synran kiba kwah ban tip kumno yn jia ka jingpynjot noh ïa ka Jerusalem. Bad ïa kane ka jingïathuhlypa ka jong U Jisu la pyndep ïa ka hadien ka jingkiew noh ka jong U Jisu sha bneng. Dei ha u snem 66 AD. Ha kane ka dei ka sien kaba nyngkong, ha u snem 66 AD lane HK, hadien jong U Khrist, ki Khristan kiba don ha Jerusalem, ki Khristan ha Jerusalem ki la sakhi ïa ka jingker tawiar kaba nyngkong jong uei, jong une u Cestius Gallus ïa ka nongbah Jerusalem. Bad dei ha kane ka por keiñ ba ki Khristan kiba don ha Jerusalem ki la ïaphet ïap noh sha kiwei pat ki nongbah kiba don sha shiliang jong ka Jordan, ïa kaba la tip ïa kata ka jaka kum ka Pella. Bad nangta shuh shuh, ym slem hadien jong u 666 H.K., hadien jong u Khrist, kata ka long 4 snem hadien, ka la jia ka jingpynjot ïa ka Jerusalem ha u 70 H.K. lane A.D. hadien jong u Khrist, da uei? Da u Titus jong ka Rom. Ka Rom lane kita ki Jentil, ka Rom kaba bane blei thaw. Bad dei ha kane ka por keiñ ïa ka nongbah Jerusalem, ong ka kumba la ïathuh lypa ka jong u Jisu Khrist, la pynjot noh ïa kaei? Ïa ka temple. Kato ka temple kaba ki la thaw pat hadien ba ki la wan na ka jinglong mraw ka jong ki na Babilon. Kato ka temple kaba la pynbha ïa ka, hynrei ha u snem 70 A.D. la pynjot pynpra ïa kane ka temple. Bad ka temple ka la ing, ka temple ka la tdem, ka temple ka la pluh da ka dieng, da ka ding ha u 70 H.D. Kata ka dei ka ngi ïohi ba kaei kaba u Jisu la ïathuh lypa ka la pyndep, ka la jia. Bad dei na kata ka daw kaba nga ong ïa phi mynnin ka miet, ïa kaei kaei kaba la thoh ha kane ka ktien ka jong U Blei, ïa kawei pa kawei ka jingïathuhlypa kaba la ïathuhlypa da u Jisu Khrist da ka ktien ka jong U Blei, ki jia bad ki urlong thik. Te kumta ko ki paralok ba ïeit jong nga, wat kheiñ sting ïa ki jingthoh. Namar ngi ong mynnin ka miet dei ki jingthoh ki pynshisha ïa kawei pa kawei ka jinghikai. Nangta ngin ïa peit sa sha ki dak shuwa ka jingwan kaba sien ka jong u Jisu Khrist. Ngi ki dak, ki don shibun ki dak kiba u Jisu u la ïathuhlypa, hynrei ngin ym don por ban ïa peit lut ïa ki baroh. Ngin ïa ktah katto katne tylli na kine ki dak kiba u Jisu u la ïathuhlypa. Kaba nyngkong ha ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. To ngin ïa pule. Ka ong kumne: Te u Jisu u la ïathuh bad u la ong ha ki, to sumar ba uno uno ruh un ym shukor ïa phi. Balei? Naba bun kin ïa wan ha ka kyrteng jong nga, ki da ong, ma nga uba u Khrist, bad kin shukor ïa shibun. Te u Jisu u ong hangne, to sumar ba phin ym shah shukor. Namar kawei na ki dak jong ka jingwan kaba arsien ka jong u Jisu Khrist, kawei na ki dak ka long ka jingshah shukor ka jong kiba bun ki briew. Balei ki shah shukor? Namar ba kim kwah ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ba kim shym la bud ïa kaei kaba la thoh ha kane ka Baibl ka jong phi bad jong nga, kaba ngi kum ki Khristan kaba ngi ngeit ba ka dei ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u ong ki Khrist lamler kin mih. Lada phi kwah ban tip ïa kane, phi check mynta ngi don, phi don ïa kine ki mobile phone, phi don ïa ki internet, phi lah ban shu Google. Dei ki briew kiba la kam ïa lade ba ki dei u Jisu. Ki don shibun bah. Nga la mut ban buh ïa ki hangne, hynrei nga pyrkhat ban ym pynlut palat ïa ka por. Te phi lah ban check, ki don shibun bah ki briew kiba kam ïa lade ba ki dei u Jisu. Bad kaba phylla ka long ba kine ki briew ki don ruh ïa ki nongbud ki jong ki. Uwei na ki u dei uba don ha Philippines, uba don shibun bah ki nongbud ki jong u. Bad u Jisu u ong, kine ki Khrist lamler kin mih bad kin leh kumno? Ki nongïathuhlypa lamler ruh kin mih bad kin shukor ïa shibun. Mathaios 24:11. Kin mih bad kin shukor ïa shibun. Balei ba ong shukor? Kaba mut, haba ong ka jingshukor kaba mut ka jinghikai kaba ïalong pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingshukor. Kumba u Soitan u la shukor ïa ka im. U Blei u ong ïa ka im wat bam, hynrei u Soitan pat u ong em lei lei. Te kumjuh ruh ka Baibl ka ong ïa phi bad ïa nga, kane ka long kaba shisha, kane ka dei kaba phi dei ban leh, kaba phi dei ban bud, kaba phi dei ban kohnguh. Hynrei pynban ka jingshukor ka ong kumno? Ka jingshukor ka ong, em, ym donkam shuh phi, yn nai shuh phi. Kato ka dei na ka Testament kaba rim. Kato ka dei tang ïa u Moses. Kato ka dei tang ïa ki khun Israel. Kata hato kam dei ka jingshukor? Ka dei ka jingshukor. Namar ka Baibl ka ong, kumba ngi ïa pule mynne ka miet, ki jingthoh baroh ki long kiba la pyrsad mynsiem da U Blei. Nangta ka dkhot kaba 24, 24, 24 ka ong, naba ki Khrist lamler bad ki nongïathuhlypa lamler kin mih bad kin pyni ïa ki dak kiba khraw bad ki jingphylla, kat ban shukor, lada lah, wat ïa kiba la jied. O, kane ka long kaba i shyrkhei haduh katta katta. Ong ka ktien ka jong U Blei ba kine ki Khrist lamler, kine ki nongïathuhlypa lamler, kine ki nongïathuh, ki nongïalap kiba lamler, ong ka ktien ka jong U Blei, kin leh ïa ki dak kiba khraw, kin leh ïa ki kambah ki jong ki, kin leh, kin pyni ïa kita ki jingphylla kiba shyrkhei, kiba ki lah ban leh. Bad ka sngewsih ka long ba ki lah ruh ban shukor ïa kiba bun, bad wat ïa kita kiba la jied. Paralok ba ïeit jong nga bad para bangeit ba ïeit jong nga, haba nga peit ha ki YouTube, nga ïohi shisha ba ki don shibun kine ki briew kiba leh ïa ki kambah. Kawei na ki jingshukor kaba khraw ha kaba U Jisu u ïathuhlypa ka long ka jingleh kambah kaba u Soitan u pyndonkam ïa ki briew ki jong u ban shukor ïa ki briew. Nga tip, nga ïathuh hok bad nga sngewthuh ïa kane. Lada dei ba ngi pynbna lehse, ngi thoh ïa ki jingthoh sha, ngi buh ïa ki poster, lane ngi ong kan don ka jingleh kambah, kan don ka jingduwai ban pynkhiah, kan don ka jingduwai ban pynïeng ïa phi lada phi don kiba tkoh. Bad shibun ki briew, kane ka jaka ka lah ban ym dap. Phi ju ïohi ne em ba bun ki briew ha kine ki sngi ki pyndonkam ïa kane ka kambah, kaba ki khot ruh ïa ka kum kaei, healing festival, leh ïa ki kambah. Bad ka Baibl ka ong kumno? U Soitan u pyndonkam ïa kino, ïa kita ki nongïathuhlypa ba lamler. Phi tip ne em, ka sngewsih ba bun ki briew ha ka kyrteng jong ka kambah, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, ki leh shibun kiei kiei tang na ka bynta ka jingmyntoi ka jong ki. Phi tip ne em, ki kam pynkhiah, hooid, U Jisu u leh mynba u don ha ka pyrthei. Bad dei na kata ka daw u Soitan barabor u ju sngewtynnat ban pyrthuh bud ïa kaei kaba U Jisu u leh, khnang ba un shukor ïa ki briew. Bun ruh ki briew kiba leh ïa ki kambah, haba U Jisu u duwai na ka bynta kiba pang, kiba shitom, U Jisu um ju shim pisa. Nga ïohi ba don ki briew, ki nongïalap, lane kita kiba khot ïa lade, kiba U Blei u la pyndonkam ïa ki ban pynkhiah, ban duwai. Nangta ki leh kumno? Lyngba kata ka jingduwai kaba ki duwai ban pynkhiah ïa ki briew, ki leh kumno? Ha kajuh ka por ki kamai pisa. Ki pynlong ïa ka kum ka jingkamai. U Soitan u shukor ïa kiba bun ki briew lyngba ki kambah. Dei na kata ka daw ngim dei ban shu ngeit kulmar ïa ka jingleh kambah ka jong u briew. Lane ngim dei ban shu ngeit kulmar lada don ba ong ïa phi ba u dei u nongïathuhlypa. Kumno ngin ithuh? Kumno ngin ithuh ïa ki nongïathuhlypa ba lamler? Mynnin ka miet nga la pule kine ki dkhot, ngan pule biang ïa ka sa shisien. Isaïah ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 20. Kumno phin ithuh ïa kita ki nongïathuhlypa ba lamler? Ka Baibl ka ong, kawei na ki jingtynjuh kaba phi lah ban tynjuh, kawei na ki jingthew kaba phi lah ban thew, lada hato ki dei shisha ne em ki nongïathuhlypa kiba wan na U Blei, ki nongïathuhlypa ki jong U Blei, ka ong, kane keiñ kaba phi lah ban ithuh ïa ki, ka ong, shano ngi dei ban leit? Ïa sha ka hukum bad sha ka jingphylla. Leit sha ka hukum ka jong U Blei, leit sha ka ktien ka jong U Blei. Lada kim kren kat kane ka ktien, shisha ka jingmih ka sngi kam don ha ki. Kaba mut shisha kita kiba kam ïa lade ba ki dei ki nongïathuhlypa, ba ki dei kita ki Khrist, lane ba ki dei kita ki nongleh kambah kiba U Blei pyndonkam, ong ka ktien ka jong U Blei, lada kim leh kat kumba la thoh ha ka Baibl, kim don ïa ka jingshai ka jong U Jisu Khrist. Bad sa kawei phi lah ban pule na ka Deuteronomi ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 22. Nga khlem buh ha kane ka screen ïa kane ka dkhot. Ong ka ktien ka jong U Blei hangto, bun kin kren ha ka kyrteng ka jong U Trai. Hynrei u ong lada kata ka jingkren ka jong ki kam shym la urlong, kaba mut ba kita ki dei ki nongïathuhlypa ba lamler. Nga la ïohsngew, nga la ïohi bad nga ïohsngew ba don kiba la ïathuhlypa kiba ong, oh, naduh une u snem haduh une u snem kan long ka bseiñ, kan long ka khoh, kan long ka prah, kum kata ka jingïathuhlypa ruh ka don. Ba ka Baibl ka ong ka long tang ka jingshukor. Ki don ruh kiba nongïathuhlypa ong, oh, ha kata ka tarik, ha kata ka tarik, ha uta u bnai, ha uta u snem kan wan ka jingkhynñiuh jumai. Ha kata, ynda la poi kata ka por, bun ki briew ki la sdang ban ïaleit ban ïarieh ïa lade sha trai siej. Ynda la poi kata ka sngi, ym don kata ka jingjia khynñiuh jumai. Ong ka ktien ka jong U Blei, lada kita ki jingïathuhlypa kim jia, kim dei kiba wan na U Blei. Namar kaei kaei kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei ki jia bad ki urlong da shisha. Da ka bor jong no ki leh ïa kine ki kam ba? Da ka bor jong no kiba bun na kine ki nongïalap kibym shym la ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei, kibym shym la kohnguh ïa ka mon ka jong U Blei? Da ka bor jong no ki lah ban leh ïa kita ki kam ba? Don kiba ong, hato yn dei tang ma phi kat utei u nongïalap kum u Benny Hinn? Nga tharai phi ju ïohsngew ïa u Benny Hinn. U Benny Hinn, haba nga peit ki jingïalap jong u, u ju law ïa ka kut ka jong u. Nangta u, haba wan ki briew kiba pang, u shu kawur, bun ki briew ki la kyllon bad ki la kyrthat. Da ka bor jong no? Jingpynpaw ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 13 bad kaba 14. Jingpynpaw 16 ka lynnong, ka dkhot kaba 13 bad kaba 14. Ong ka ktien ka jong U Blei, bad nga la ïohi ïa lai tylli ki mynsiem bymkhuid kum ki jakoit kiba mih na ka shyntur ka jong uta u ïakjakor. Uei u ïakjakor? U Soitan. Bad na ka shyntur ka jong uta u mrad khlaw. Uei u mrad khlaw? Ka dei ka bor, ka bor synshar. Bad na ka shyntur jong uta u nongïathuhlypa ba lamler. Uei u nongïathuhlypa lamler? Ki nongïathuhlypa lamler kaba mut kito kiba kam ïa lade ba ki dei ki Protestant, hynrei pynban ki buh sha kyndong ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ki jinghikai jong ka Baibl. Te ka ong kumne, namar balei? Namar ki long ki mynsiem ki ksuid kiba leh ïa ki dak khyllah. Phi ïohi ne em? Wat ki mynsiem bymman, wat kito kiba don, lehse kiba i kumba ki long ki briew ki jong U Blei, hynrei ki leh pyrshah ïa ki ktien ki jong U Blei. Pynban ki lah ban leh ïa ki dak kiba khyllah. Namar balei? Ong ba ki ïoh ïa ka bor na u bymman. 2 Korinth ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 13 haduh kaba 15. To ngin ïa pule ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Korinth, ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 13 haduh kaba 15, ka ong kumne: Namar kiba kum kita ki long ki apostol ba arsap, ki nongtrei ba shukor keiñ, kiba pynsyriem ïa lade ïa u apostol u Khrist. Ngin lyngngoh lei ïa kata. Namar u Soitan hi u pynsyriem ïa lade ïa u angel ka jingshai. Phi ïohsngew? Ngin lyngngoh lei ba u Soitan ruh u lah ban pynsyriem ïa lade bad u angel jong ka jingshai. Namar kata, kam long kaba phylla ei ei lada kita ki shakri jong u, ki shakri jong u Soitan ruh, ki pynsyriem ïa lade ïa ki shakri ka hok. Hynrei kiba kaba kut jong ki kan long katba kum ki jingleh ki jong ki. Dei namar kata ka daw, ko ki paralok ba ïeit jong nga, lada phi dei kiba shaniah ha ki dak khyllah lane ha ki kam bah, ban wan sha U Blei, ban ong ba kata ka long kaba shisha, uta u dei u nongïalap uba shisha, namar ba u lah ban leh ïa ki kam bah. Kynmaw ïa kane. Phi shah shukor keiñ lada phi shaniah ha ki kam bah. Lehse don na pdeng jong phi, lada phim husiar bha, kane ka lah ban jia ha ka jingim ka jong phi ruh kiba don hapoh jong kane ka dara. To ngin ïa peit sa sha kawei pat ki dak ka jingwan kaba sien ka jong U Jisu. Jingpynpaw 24 ka lynnong, ka dkhot kaba 6 bad kaba 7. Bad phin sa ïohsngew shaphang ki thma bad ki jingbna ki thma. Te to sumar phi wat sngew khuslai, namar ka dei ïa kine kiei kiei baroh kin long, hynrei kaba kut kam pat jia. Ïohsngew, phin sa ïohsngew shaphang ki thma bad ka jingbna jong ki thma, ong U Jisu Khrist. Ka dei ïa kine kiei kiei baroh ba kin jia, hynrei kata kaba kut kam jia. Phi la ïohsngew shaphang ki thma? Nga ngeit phi ïohsngew. Ngi im mynta ha ki por jong ka jingïaleh thma. Ki jingïaleh thma kiba ngi la bna shaphang ka thma hapdeng ka Iran bad ka USA, ka Iran bad ka Iraq, ka India bad ka Pakistan, ka thma ha ki ïing ki sem, ka thma ha ki shnong ki thaw, ka thma wat ha la ka jong ka jylla. Ngi la ïohsngew. Bad ym tang ba ngi ïohsngew, ngi la sakhi da la ki jong ki khmat. Bad haba ngi ïohi ïa kine, ka dei ban pynkyndit bynriew ïa ngi ba kaba kut ka la jan. Jisu u ong, ka dkhot kaba 7, naba ka kynja bynriew kan ïeng ïaleh ïa ka kynja bynriew, bad ka hima ruh ïa ka hima. Ka thma, ong U Jisu Khrist, hapdeng ki kynja bynriew. Ka jaitbynriew kan ïaleh ïa kawei pat ka jaitbynriew. Kawei ka hima kan ïaleh ïa kawei pat ka hima. Kaba la neh da ki bnai bad kaba la pynïap da ki hajar hajar ki mynsiem briew. Kata ka dei ka thma hapdeng ka Israel bad ka Gaza, lane ka thma hapdeng ki Israel bad ki Hamas. Lada phi peit ïa kane ka dur, ïa kane ka map, phin i kane ka dei ka hima Israel, Jerusalem, kane. Hynrei ka Gaza ka dei tang ine iba rit bha, ba rit bha. Hynrei ka jingïaleh thma ka long kaba shyrkhei haduh katta katta. Haba nga peit ïa kaei kaba la pyni lyngba ki internet, nga ïohi ba ka jingjot kaba shyrkhei, nga ïohi ba ka jingpynïap kaba shyrkhei haduh katta katta. Bad wat kato ka thma hapdeng ka Russia bad ka Ukraine ruh ka long kaba la neh da ki snem. Haba ka jingpyrshang ban ïakren pynïasuk, hynrei pynban ngi ïohi ba kine ki jingjia, ba kine ki thma pynban ki la nang san, ki la nang heh. Tang ha kane ka taïew kaba la dep, la don ka jingïakren ban ïasuk hapdeng ka Hamas bad Israel. Hynrei pynban tang katto katne sngi ka la wan ka jingïasiat kaba shyrkhei bad ka jingpynïap kaba shyrkhei. Phi tip ne em? Jisu u ong, katba ki pyrshang ban ïakren ïa ka jingsuk, katba ki briew ki ïakren ïa ka jingsuk, ka jingsuk bad ka jingskhem bha, hynrei pynban ha kum kata ka por kan wan ka jingjia kaba kyndit kyndit, kaba kim shym la poi pyrkhat. Namar balei? Ba kim shym la pynkhreh. Bad kawei na kita ki jingjia kaba lah ban jia kyndit ka dei ka jingwan ka jong U Jisu. Lada phim husiar, lada phim phikir, lada phim suidñiew ïa kine ki dak kiba pynpaw ba kumba U Jisu u ïathuhlypa, ki ban sa jia hashwa ka jingwan kaba sien ka jong u, hashwa ban pynwai noh ïa kane ka pyrthei kaba pop bad kaba jynjar. Nangta sa kawei pat ki dak kaba U Jisu u ong ha ka Gospel katkum u Lukas ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 11, kaba ngin ïa pule, U Jisu u ong kumno, ki jingkhynñiuh jumai kiba jur kin long ruh, bad ha shibun ki jaka ki nemsniew bad ki jingïap them ruh. Ngi la sakhi ïa kane ruh da la ki jong ki khmat ki jong ngi. Ngi ïohsngew ïa ki jingkhynñiuh jumai kiba la jia ha Haiti ha u snem 2021, 14 tarik jong u August, kaba la pynjot kumba 136,800 tylli ki building lane ki ïing ki sem. Bad ki briew kiba la ïap da ki hajar hajar, ong ka khubor. Bad kawei na ki jingjia jumai kaba dang shu jia shen ka dei ka jingkhynñiuh jumai ha kine ki bnai kiba la dep, kaba la jia ha Afghanistan. Katno ngut ki briew ki la ïap? Kane ka jingkhynñiuh jumai kaba shyrkhei haduh katta katta ka la jia ha Afghanistan. Ngam tip phi ïohi ne em ïa kata ka dur, ka shai ne kam shai. Hynrei lai sien lai wat u jumai u la wan ban tied ïa ka Afghanistan. Ka ri kaba duk, kaba ri kaba jynjar, hynrei pynban ka la shah, ka la mad ïa kane ka jingkthang kaba shyrkhei. Tang hapoh shi bnai, lai sien, kata ruh marmar, ym sdang kine ka jia. Kumba katno ki briew ki la ïap? Kumba 1,25,626 ngut ki briew ki la long kiba khlem ïing khlem sem ha kane ka jingjia. Bad ong ba ki bun ki briew ki la shah ktah, haduh ba ka jingtep ïa ki ka long ba la hap ban tih da ki JCB ban ïoh ban tep ïa ki met ïap ki jong ki. Kane ka dei ka dur kaba nga la shim. Dei shu shu namar ba kane ka light ka khlaiñ, kata kam lah shuh ban shai. Kane ka dei ka dur. Kine ki dei ki met ïap jong ki briew ha Afghanistan, kine kiba sop jaiñ lieh. Ki met ïap na ka daw ka jingshah pynjot ha u jumai. Lai sien tang ha ka shi bnai. Lai sien tang ha ka shi bnai. U Jisu u ong, phin ïohsngew shaphang ki jingkhynñiuh jumai. To ngin ïaid shuh shuh bad ngin ïohi ba ïa kane ka jingjia la pyndep. Lukas ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 25 bad kaba 26. Lukas 21, 25, 26. Phi don ïa ki Baibl ki jong phi, phi lah ban ïa phai bad nga, ngin ïa pule kine ki dkhot. Ka ong kumne, kine ki dei ki kyntien ki jong U Jisu, u ong, ki dak ruh kin long ha ka sngi bad ha u bnai, bad ha ki khlur, bad ha ka khyndew, ka jingjynjar jong ki jaitbynriew, ki da sngew lyngngoh namar ka jingkyrhuh ka duriaw bad ka jingat phyllung. Ong U Jisu Khrist, ki dak ruh kin long ha ka sngi bad ha u bnai bad ha ki khlur bad ka khyndew. Kan long ka jingjynjar jong ki jaitbynriew. Ki briew ki im hapdeng ka jingsngew lyngngoh. Ki briew ki im hapdeng ka jingsheptieng. Ki briew ki da ïapler. Ka dkhot kaba 26, da kaba sheptieng bad da kaba ïap lyngngoh ïa kita kiei kiei kiban sa jia thret ha ka pyrthei. Phi tip ne em, ngi im ha ki sngi jong ka jingsheptieng. Ki briew shisha ki don hapdeng ka jingsheptieng. Ki don hapdeng ka jingsngew lyngngoh, ki don hapdeng ka jingsngew khuslai. Ki sheptieng, ki kmie ki kpa ki sheptieng ïa ki khun ki kti ki jong ki. Kumno kin im, kumno kin ïoh kam ïoh jam, kumno kin bsa ïa ka ïing ka sem ka jong ki, ynda haba la dei ka por ïa ki ba kin seng ïa la ka jong ka ïing ka sem ka jong ki. Ki briew ki don hapdeng ka jingsheptieng. Bad hooid, ka Baibl ka ong, ki jingkylla ha ka mariang, ki jingat phyllung, ki jingkyrhuh jong ka duriaw, kane ka dei kaba la jia ha kine ki snem kiba la dep. 33 million ki briew ki la shah ktah. 982 ki la ïap. Kumba 6.8 lak ïa ki ïing ki sem jong ki briew ha Pakistan la pynjot ïa ki na ka daw jong ka jingshlei um. Nga khlem shim ïa ka dur kaba jia mynnin ka sngi ha Chennai, na ka daw jong ka jingshlei um. Ba nga i ba ïa ki kali ki la shah rah, ki kali ki la ïapher ha ka um namar ka jingshlei um. Bad U Jisu u la ïathuh lypa. Bad kaei kaba phi ïohi ka dei ka jingpyndep. Nangta shuh shuh, ong ka ktien ka jong U Blei, kan long ka nemsniew, kan long ka jingïap them. Kin don ki khñiang jingpang ha ki sngi kiba khatduh, kin kynrei haduh katta katta. Ngi ïohi shisha mynta ngi don shibun ki hospital. Hynrei lada leit ha kawei ka hospital ruh dap briew mam. Lada leit ha kawei ka hospital ruh dap briew mam. Namar balei? Namar ki jingpang ki la kynroi, ong ka ktien ka jong U Blei. Ngi la ïohsngew ïa ka jingpang Ebola. Ngi ïohsngew ïa ka jingpang HIV. Ngi ïohsngew ïa ka jingpang kiba har rukom, kiba sar ïa ki mynsiem briew. Ngi khamtam ha kine ki snem kiba la dep, ngi la sakhi ïa kawei na ki jingpang kaba la pynsheptieng, kaba la pynkhynñiuh ïa ka pyrthei, kata ka dei ka jingpang coronavirus. Oh, ha katu ka por shibun ki briew ki bym ju poi sha ka jingïaseng ruh ki la sdang ban ïaleit jingïaseng, namar ba ki ong, imat kane te kan dei shisha, imat U Jisu U Blei un pynkut, un pynwai noh ïa kane ka pyrthei. Shibun ki briew ki la sdang ban ïawad ïa U Blei. Hynrei sngewsih, Ynda haba kane ka khlam ka la kut, ki briew ki leit phai biang shajuh sha ki jinglong barim ka jong ki. Lada shah ban pynlong jingïaseng ïalap ha kato ka por, shibun ki briew kin kylla kaba mut. Namar ba ym dei ba ki ïeit ïa U Blei, hynrei ba ki tieng ïa ka jingïap. Ba ki tieng ïa ka jingïap. Dei. Hynrei mynta la ïa mlien biang. Ym donkam shuh phi jingïaseng ïalap, namar ngi la tip lut ïa ka Baibl, ym donkam shuh phi. Khie leit ïalap shatei bym don Khristan. Ki briew ki sheptieng, ym dei ba ki ïeit ïa U Blei. Hynrei ki briew kiba ïeit shisha ïa U Blei ki thrang ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki angnud dik dik ban don mano re mano u ban pynshai ïa kane ka gospel kaba bymjukut. Paralok ba ïeit jong nga, ngi im ha ki sngi, ki por kiba khatduh. Kane ka dei kawei na ki khubor kaba la pynmih da ka UNO ha u 2021, kaba kren shaphang ka jingkyrduh bam ka jong ki briew, kumba 957 million ki briew ha ki 93 tylli ki ri ki im. Ngi thied ship, hynrei mynta 80, 70 mynta. Ka dei ba ki briew kiba duk kin don shisha kata ka jingkyrduh ba kin ym lah ban thied wat tang u piat ruh. Namar balei? Ba ka Baibl ka ïathuh lypa ba U Jisu u ong ba ki sngi kiba khatduh kin long, kin ym sniew. Haba kylli balei ba ki u dor u piat, balei ba ki u dor u phan, balei ba ki u dor u jhur u jhep, ka jubab ka long namar ba sha dkhar ka don ka dem sniew. Kata ka dei ka jubab. Hooid, ka dei ka jubab ba ka Baibl ka la kren ba ki sngi kiba khatduh kin long, kin ym sniew. Te mynta ngi im ha ki sngi bad ki por kiba khatduh. Sa kiwei pat ki dak kiban jia ha ki sngi kiba khatduh, hashwa ba U Blei un pynkut pynwai ïa kane ka pyrthei. 2 Timothi ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 5. 2 Timothi ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 5, to ngin ïa pule. Hynrei to tip ïa kane ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki por kiba shitom. Ngi im shisha ha ki sngi bad ki por kiba khatduh. Ngi ïohi ïa ka jingshitom ka jong ki briew. Ngi ïohi ïa ka jingeh ba ka pyrthei ka ïakynduh ha kine ki sngi. Bad ka Baibl ruh ka ïathuh ïa ngi ki daw. Balei? Ka daw ka long namar ki briew ki long kiba ïeit tang ïa lade. Kata kawei na ki daw balei ba ki sngi kiba khatduh kan long ka por kaba shitom, namar ba ki briew ki ïeit tang ïa lade. Ki politician kiba synshar ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew, ki ïeit tang ïa lade. Ki ophisar sorkar ki ïoh ïa ka bor, ki ïeit tang ïa lade. Ki nongïalam shnong ïalam thaw ki ïeit tang ïa lade. Ki businessman ki ïeit tang ïa lade. Ym tang kata, kaba sngewsih ka long ba u nongrep ruh u ïeit tang ïa lade. Nangta shuh shuh, wat u baduk ruh u ïeit tang ïa lade. Hato kam pynjynjar ïa phi lane ïa ki briew ha ki sngi kiba khatduh? Namar balei? Ki long kiba ïeit spah. Ki ïeit spah. Ki ïeit ïa ka spah. Lada pynbna hangne mynta ka miet, lashai yn don ka jingsam skim lane ka jingsam pisa. Shibun ki briew kin ïa wan. Nangta shuh shuh, ki briew ki long kiba kren sarong ha ki sngi kiba khatduh, kren sarong. Ym dei tang kren sarong para briew, hynrei kren sarong ruh wat ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada nga ong ngam donkam ïa ka jingïalap, lada nga ong ngam donkam ïa U Jisu Khrist, lada nga ong ngam donkam ïa ka Baibl, lada nga ong ngam donkam ïa ka jinghikai ïa ka ktien ka jong U Blei, kata ka dei ka jingkren sarong. Kam dei ka jingkren sngewrit. Kam dei ka jingkren kaba wan na U Blei. Ka dei tang ka jingsarong. Ka dei tang ka jingsarong. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba ki sngi kiba khatduh ki briew kin don ïa kane ka jinglong kiba leh khraw, kiba kren sniew, ki bym kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, ki bym sngewnguh, ki bym khuid. Kane ka dei ka jinglong ka jong ki briew ha ki sngi bad ki por kiba khatduh. Nga tharai phi la ïohi ïa kane da la ki jong ki khmat. Ba ngi im ha kaba kum kane ka ïing ka ïa, ha kaba kum kane ka ïing ka ïa. Nangta shuh shuh, kiba khlem ïeit, kiba khlem map, kiba runar, ki bym ïeit ïa kaba bha, ki bym ïeit ïa kaba bha. Kane ka dei ka jinglong jong ki briew ha ki sngi bad ki por kiba kut, ong ka ktien ka jong U Blei. Kim ïeit ïa kaba bha. Kiba runar, kim salia ban pynïap wat ïa la ka jong ka lok, kim salia ban pynïap wat ïa la ka jong ka kmie, kim salia ban pynïap wat ïa la ki jong kiba para shnong para thaw. Kim salia. Kim salia. Namar balei? Ha ki sngi kiba khatduh, ong ka ktien ka jong U Blei, ba ki briew ki long kiba runar. Kiba runar. Nangta shuh shuh, ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ha ki sngi kiba khatduh kin long ruh kum ki sngi u Noah. Kiba kum kino kita ki sngi u Noah? Ngim don ha kato ka por kaba u Noah u im. Dei, ngim don ha kato ka por kaba u Lot u im. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba ki sngi kiba khatduh kin long ruh kum ha ki sngi ki jong u Noah. To ngin ïa pule ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 37 bad kaba 38, ka ong: Te kumba la long ki sngi u Noah, kumta ruh kan long kata ka jingwan u Khun u briew. Kumba la long ki sngi u Noah, kumta kan long kata ka jingwan ka jong u Khun u briew. Ki briew ki ïaleh aïu? Naba kumba ka la long kita ki sngi kiba mynshuwa, kata ka jingshlei. Ba ki ïaleh aïu? Ba ki ïa bam, ki ïa dih. Kata ka dei kaba nyngkong. Nangta sa kawei pat, ba ki ïa shong kurim, ki ïa pynshong kurim. Ym tang ba ki ïa shong kurim, ki ïa pynshong kurim ruh. Tad ynda kata ka sngi ba u Noah u la leit hapoh kata ka ïing lieng. Ka dkhot kaba bud ka ong, bad kim shym la suidñiew, tad ynda la wan kata ka jingshlei bad ka la rong noh ïa ki baroh, kumta ruh kan long kata ka jingwan u Khun u briew. Kane ka dei ka jinglong ka jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh, ki ïa bam, ki ïa dih. Ïa bam ïa dih ïa kaei? Lada bam da dih tang ïa kaba bha, te ym lei lei, to ïa bam katba phi mon, to ïa dih katba phi mon. Hynrei ïa bam ïa dih ïa kaei? Ïa ki jingbam jingdih kiba pynjot ïa ka met. Ki jingbam kiba pynjot ïa ka met ka jong phi, kaba long ka temple ka jong u Mynsiem Bakhuid. Kum kita kein ki jingbam ba ki briew ki ïa bam, ki ïa dih ïa ka kiad. Ngi ïohi ba ki la jlei haduh katta katta mynta. Ki jingdih wat ïa ki drugs kiba pynïap ïa ka met bad ïa ka mynsiem. Nangta ki ïa shong kurim bad ki ïa pynshong kurim. Ki ïa shong kurim kumno? Ka jingshong kurim ka dei kaba U Blei u la buh naduh kitab Genesis. Blei u la buh, u la thaw ïa ka briew na ka bynta jong u briew ba un ïoh ban ïa shong lang bad ka. Hynrei phi tip kaba kum kano ka jingïashong kurim kaba la jia ha ki por ki jong u Noah, bad kumjuh ruh ha kine ki por ki jong phi bad jong nga? Ka jingïashong kurim shynrang para shynrang, kynthei para kynthei, ka jingïashong kurim ka bym ïadei katkum ka ktien ka jong U Blei. Dei kum kata kein ka jait jingïashong kurim. Bad ruh ong ka ktien ka jong U Blei, haduh ba u Noah u la rung hapoh ka ïing lieng, kim shym la suidñiew. Ap hangne ba kin suidñiew. Hynrei kiba ïeit ïa U Blei, ki khun langbrot ki jong U Blei, kin shahshkor bad kin pdiang ïa ka khubor ka jong U Blei. U Noah u ïalap katno? 120 snem. Ki briew ki ong, utei u tymmen u ïalap shi ïalap ba ka pyrthei kan sa shlei um. Shano kata ka jingshlei um? Kumba long mynta hi, phi ki balang Seventh Day Adventist, phi ïalap shi ïalap. Ngi la ïohsngew, ngi la thait, kajuh shi kajuh. Lehse bun na pdeng jong phi phin ong kumta. Hynrei u Noah u ïalap 120 snem. Bad ki briew ki la thait, ki briew kim kwah shuh ban sngap. Kata ka dei ka jinglong ka jong ki ha kito ki por. Bad ka Baibl bad u Jisu u ïathuh u ong ba kan long ruh ka jinglong ka jong ki briew hashwa ka jingwan kaba arsien ka jong u Jisu Khrist. Kin ong, ngi la thait ban sngap, ngim kwah shuh ban ïohsngew. Bad hooid, ka jingïashongkurim ha kine ki sngi ki jong ngi ruh ka jyllei bha. Phi tip ne em, ka jingïashongkurim shynrang para shynrang ka dei ka jingïashongkurim kaba jia mynta ha ka pyrthei ha kine ki sngi ki jong phi bad jong nga. Kane ka dei ka dur jong ka jingpynïathoh, jong ka jingïathoh shongkurim ka jong kine ki arngut ki shynrang. Bad kaba sngewsih ka long ba wat ka sorkar, ki don ki ri lajan, bun bah ki ri kiba la pdiang ïa kum kane ka jait jingïashongkurim, shynrang para shynrang, kynthei para kynthei. Ka long ka jingijli kaba U Blei shen un sa pynduh pyndam noh ïa kine baroh da ka jingwan kaba sien ka jong u. Rom ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26 haduh 27. Rom 1, 26 haduh 27, to ngin ïa pule kumno ka ktien ka jong U Blei ka ong. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi shaphang kane ka jait jingshongkurim. Ngin ïa pule. Namar kane keiñ U Blei u la ïehnoh ïa ki ha ka jingsngewbhrai ba khlem raiñ. Ka jingsngewbhrai ba khlem raiñ. Namar wat ki kynthei jong ki ki la ïa pynkylla ïa kata ka rukom ba kynja tynrai jong ki sha kata kaba da kumwei na ka jinglong tynrai. Ki kynthei ki leh aïu? Ki pynkylla ïa kata ka rukom jong ki. Don na ki ki kwah ban long shynrang. Bad nangta ki leh kumno? Ki ïa shongkurim para kynthei. Kumjuh ruh de, ka dkhot kaba 26, kumjuh ruh de ki shynrang da kaba ki ïehnoh ïa kata ka rukom ba kynja tynrai shaphang ka kynthei. Ki la leh kumno? Ki la ïa ïeng khong noh ha ka jingthrew jakhlia jong ki shaphang paralok hi. Ki shynrang bad ki shynrang ki da ïaleh noh ïa kaba awria ba ijli. Ki shynrang para shynrang ki leh ïa kaba awria. Ki ïa shongkurim shynrang para shynrang. Kane ka jia ha ka por jong u apostol Paul. Bad kane ka kynrei ka la nang kham jyllei shuh shuh ha kine ki sngi ki jong phi bad jong nga. Ba ïa kum kane ka jait jingïashongkurim, shynrang para shynrang, kynthei para kynthei, la sdang ban ithuh ïa ka da ka sorkar, la sdang ban ai bor ïa ki nongïalam niam, ïa ki pastor ban pynïathoh shongkurim ïa kum kane ka jait jingshongkurim. Ba u Jisu un sa pynduh kaba long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei, ïa ka jingthmu lane ka jinghikai ka jong U Blei. To ngin ïa ïaid stet, ngin ïa phai sha kawei pat ka dak. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi haba ki sngi kiba khatduh ka jingstad kan roi. Phi i ne em ka jingstad ka roi bha ha kine ki sngi ki jong phi? Daniel ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 4. Daniel 12 ka lynnong ka dkhot kaba 4 ka ong kumne: Hynrei me ko Daniel, to tap ïa ki ktien bad ïa ka jingpyndait laha ïa ka kitab haduh ka por jong kaba kut keiñ. Bun kin long kiba phet shane bad shatai bad ka jingtip kan roi. Ong U Blei ïa u Daniel, ko Daniel, to pyndait laha lane to shon kaba U Blei u la pynpaw ha u Daniel. Bad U Blei u ong kumno? To tap ïa ka, to pyndait laha ïa ka tad haduh ka por kaba kut. Bun kin ïa phet shane shatai bad ka jingdei ban ïalap paidbah. Dei ban ïa ka kitab ka jong u Daniel, ka por jong ka jingsngewthuh ïa ka kitab Jingpynpaw, ka por jong ka jingstad. Ngi im shisha ha ka ïa bad ha ki por jong ka jingstad. Kynthup mynta phi sakhi. Mynshuwa lada ngi kwah ban peit jingïalap, ngi hap ban peit ïa kito ki jingïalap kiba ïalap ha ki radio. La kwah ban sngap ïa ki jingïalap, la kwah ban peit jingïalap, ngi peit ha kito ki TV, ki television kiba dei na ka black and white. Hynrei mynta Ngi don ha ka juk jong ka jingstad. Ngi don ïa kine ki kor ki bor kiba ngi lah ban pyndonkam ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ki sngi kiba khadduh ka jingstad kan roi. Phi tip ne mynta phi lah ban phah pisa nangne sha America tang da ki second, tang da ki minute ki la ïoh ïa ka pisa ka jong phi. Ngi don ïa i khun jong ngi ba leit skul sha West Bengal. Haba i donkam pisa, mar syn phone, phah, la ïoh ïa ka pisa. Ka juk jong ka jingstad, ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa kin phet shane shatai. Kaba mut kumno? Ka leit ka wan ha ki sngi kiba khadduh kan long kaba stet haduh katta katta. Mynshuwa lada kwah ban leit sha America, hap shong da ka jahaj, hap shong da ka lieng, bad kan shim por da ki bnai ki bnai ban poi sha America. Hynrei mynta ka leit ka wan ka long kaba stet haduh katta katta. Don na pdeng jong ngi mynta ngi don hangne ha Mawryngkneng. Lada dei por mynsngi lada donkam ha Shillong, tang shiphang la ïakynduh ha Shillong. Namar balei? Ong ka Baibl ha ki sngi kiba khadduh ki briew kin ïaphet shane shatai. Ngi im ha ka juk jong ka jingstad, ha ka juk jong ka jingtip, ha ka juk jong ka jingsngewthuh kaba kynthup mynta. Kaei kaba jia ïa phi ki paralok ha kane ka shnong Mawryngkneng mynta ka miet ka dei ka por kaba khadduh ba ka jingtip ka dang nang roi. Lehse phi ong ngi la tip, hynrei nga ngeit phim shym tip. Hynrei mynta ka miet, lashai ka miet, ha kine ki miet kiban sa wan phin sa nang tip kham bha shuh shuh. Namar U Blei um kwah ba phi phin sah ha ka jingdum bad ka jingtip ïa ka ktien ka jong U Blei ha ki sngi kiba khadduh kan long kaba roi. Mynta ka ktien ka jong U Blei phi tip ne em? Ka la roi. Briew bun, hooid, ki ïoh ïa ka jinghikai. Namar ba ka dei ka por ban pyndep ïa ka jingïathuhlypa. Bad U Jisu u ong, haba phi ïohi ïa kine kiei kiei ba ki jia, u ong, wat khuslai, namar ka jingwan jong nga ka la jan. Hynrei kaba kut kam pat jia. Sa kawei kaba donkam, kata ka long ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha ka gospel ka Mathaios ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 14, U Jisu u ong, te ïa kane ka gospel yn ïalap ha ka pyrthei baroh, ïa kaban long ka jingphla ha ki kynja bynriew baroh, ynda kumta keiñ kata kaba kut kan jia. Ïa kane ka gospel dei ban ïalap sha ka pyrthei baroh. Lada phi dei ki Khristan ne ki bym dei Khristan, phi donkam ïa ka gospel. Ngi donkam ïa ka gospel. Nga donkam ïa ka gospel. Dei namar kata ka daw ong U Jisu, hashwa ban pynkut pynwai noh ïa kane ka pyrthei, donkam ban ïalap ïa kane ka gospel sha ka pyrthei baroh kawei. Bad kane ka kam jong ka jingïalap mynta ka la long shisha kaba stet haduh katta katta. Bad shen, yn sa pyndep noh ïa ka shen. Bad U Jisu un wan, kumba u ong, ngan wan. Wat khuslai, ngan wan. Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba lai, kiba lada phi pule, ong U Jisu, ynda nga la leit noh ban khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat bad ngan shimti noh ïa phi ha lade hi, ba ha kaba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. Ainguh ïa U Blei, nga don ïa kane ka jingkyrmen ba U Jisu un wan kloi ban shaw ïa phi bad ïa nga sha kata ka ïing bneng kaba u la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Namar ba kane ka pyrthei kaba ngi im ka long shisha ka pyrthei kaba la jyllei sa tang ki jingsniew. Bad ka la dei ka por ïa ngi ba ngin kyndeh mynsiem ban pynkhreh noh ban ïashem bad U Blei jong ngi. Kumno phi pynkhreh, ko ki paralok ba ïeit jong nga? Kane ka jingïalap ha kane ka taïew kan ïarap ïa phi ban pynkhreh. Kumno phin pynkhreh na ka bynta ka jingwan jong U Jisu? Ngin ïa jubab sa katto katne tylli ki jingkylli hashwa ba ngan pynkut ïa kane ka khubor. Ngi ka por ka la ïaid. Ngin ïa jubab sa katto katne ki jingkylli. Ha kano ka rukom U Jisu un wan? Ha kano ka rukom U Jisu un wan? Ynda haba la dei kata ka ïa ïa u ba un wan. Gospel ka Mathaios ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 26 ka ong, namar kata lada kin ong ha phi, ha khmih u don ha ri khlaw, phi wat mih noh. Ha khmih u don ha ki pulit ba jar jar, phi wat ngeit. Lada don ba ong ïa phi, ha khmih U Jisu u don ha Shillong, phi wat ngeit. Lada don ba ong ïa phi u wan ha kaba jar jar, phi wat ngeit. Namar kata kam long ka jinghikai ka jong U Jisu shaphang ka jingwan ka jong u. Lada phi pule ïa Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 9 haduh kaba 11, hangto ka ïathuh ïa ngi shaphang ka jingwan ka jong U Jisu Khrist, ba kumba u la kiew noh sha bneng, kumba u la kiew noh sha bneng, ba dei ha kajuh ka rukom U Jisu un wan ha ki lyoh jong ka bneng. Kumba u la kiew noh sha bneng ha ki lyoh, bad un dang wan ha ka sien kaba ar ruh, un wan ha ki lyoh jong ka bneng. Bad mano ban ïohi? Katno ngut ban ïohi ïa ka jingwan jong U Jisu Khrist? Katno ngut ban ïohi, ong ka ktien ka jong U Blei? Jingpynpaw ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot, Jingpynpaw ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 7, ngin ïa pule. To ngin ïa phai sha ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ha khmih u wan bad ki lyoh, bad ka khmat baroh kan ïohi ïa u, bad kita ruh kiba la sum ïa u, bad ki jaitbynriew baroh jong ka pyrthei kin ïa lynñiar lympat namar jong u. Ong ka ktien ka jong U Blei, U Jisu un wan ha ki lyoh jong ka bneng, ka khmat baroh kan ïohi ïa u, bad ki jaitbynriew kin ïa lynñiar lympat. Kiei kita kiban ïa lynñiar lympat? Kito ki bym shym la pynkhreh. Kito ki bym shym la pynkhreh. Kito kiba ong, ngi la thait ban sngap ïa ka jingïalap. Kito kiba ong, ngi la thait ban sngap ïa ka jingïathuhkhana shaphang ka jingwan jong U Jisu Khrist. Kiban lynñiar lympat. Mano dei ban ïohi ïa U Jisu ynda un wan ha ki lyoh jong ka bneng? Nyngkong Thessaloni ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 16 bad kaba 17. Nyngkong Thessaloni ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 16 bad kaba 17 ka ong, naba U Trai un wan hiar na bneng bad ka jingrisa da ka ktien sawa u angel rangbah, bad da ka turoi U Blei, bad kita kiba ïap ha U Khrist kin ïa mihpat shuwa. Ynda kumta ma ngi kiba dang im, ïa kiba la pynsah, yn rong noh ïa ngi lem bad ki ha ki lyoh, ïa kaban ïashem ïa U Trai ha ka suiñ bneng. Te kumta ngin ïai long junom junom lem bad U Trai. Amen. Lada ka jingkyrmen ka jong phi ka long ha ka jingwan ka jong U Jisu Khrist, kane ka dkhot ka dei na ka bynta jong phi. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne, ka ong, ha ka jingwan kaba arsien ka jong U Jisu Khrist, ki khmat baroh kin ïohi. Kito kiba la ïap ha U Khrist, kito kiba hok baroh, kiba la ïohthiah ha ki jingtep ki jong ki, ynda U Jisu un wan ha ki lyoh jong ka bneng da ka jingsawa ka turoi, ong ka ktien ka jong U Blei, kin ïohsngew ma ki ruh. Bad yn pynmihpat ïa ki na ki jingtep ki jong ki, ban ïashem ïa U Jisu hangtei ha ki lyoh jong ka bneng, ha kaba yn rong noh ïa phi bad ïa nga ryngkat bad ki. Kawei kaba nga sngewkwah ban pynshai ha kane ka por, ko ki paralok, lada phi don ïa ka jingsngewthuh kaba bakla, kata ka long, lada phi la ju pyrkhat ba i kmie jong phi iba la ïap noh, lane u khun jong phi uba la ïap noh, ba mynta u la poi sha bneng. Em, kam long kumta. Lada phi pyrkhat noh ba mynta ki don ha dujok, em, mynta ki don ha ka jingtep, mynta ki ïohthiah, mynta kim tip ei ei ruh, em. Ong ka ktien ka jong U Blei, tad haduh kata ka sngi ynda U Jisu un wan ha ka jingsawa ka turoi, kin ïohsngew bad yn pynmihpat ïa ki ban ïashem bad U Jisu Khrist ha ki lyoh jong ka bneng. Kawei na ki jinghikai kiba bakla ha kine ki sngi kiba khatduh ka dei ka jingrong noh. Lehse kam don por ban pynshai ïa phi. Hynrei ka jingrong noh, ka jingrong noh kaba bun na ki nongïalap ki ong, yn rong noh ïa phi ha kaba jar jar. Yn rong noh ïa phi sha bneng ha ka sngi ba phi ïap, lane ha ka sngi ba u briew lane ka briew ka ïap. Ka Baibl ka khlem hikai kumta. Ka Baibl ka ong, yn rong noh ïa kiba hok baroh, kynthup ïa kito kiba ïohthiah, kynthup ïa kito kiba la ïap, yn rong noh ïa ki ha kata ka sngi ha kaba yn pynmihpat ïa ki na ka jinglong baput sha ka burom, bad ha kaba yn rong noh ryngkat bad ki, ryngkat bad kito kiba hok, kiba im ha kata ka sngi ynda U Jisu un wan, yn rong noh ïa ki ha kajuh ka por. Ha kawei ka sngi la don ki longkmie kiba ïasaid jaiñ, bad ha kata ka jingïasaid jaiñ para kynthei, la don iwei i kong iba ngeit shaphang kata ka jingrong noh kaba jar jar, i ong kumne, i ong, ha kane ka por, lada U Blei u rong noh ïa nga, i ong, lada ha kane ka por lada U Blei u rong noh ïa nga, phi baroh phin ïa wad ïa nga, phin ïa ong shaei i jah, shaei i don. Kaba kum kata ka jinghikai ka don ha kine ki sngi, iba u Soitan u shukor ïa kiba bun ki briew. Ka Baibl, U Jisu u khlem hikai shaphang ka jingrong noh kaba jar jar. Hynrei ka jingrong noh, ka jinghikai shaphang ka jingrong noh kaba jar jar ka dei kaba bakla. Hynrei ka jingrong noh kaba shisha kan long ha kata ka sngi ka jingwan kaba arsien ka jong U Jisu Khrist. Ha kata ka sngi kaba ka jingwan kaba arsien ka jong U Jisu Khrist. Mathew 24 ka lynnong, dkhot kaba 30 ka ong, U Jisu un wan ha ki lyoh jong ka bneng ban wan shaw dei ryngkat bad ki angel ki jong u. Un wan ha ka burom kaba khraw ban wan shaw ïa la ki jong ki briew. Hynrei kaba sngewsih ka long kane. Ong ka ktien ka jong U Blei ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 16. To ngin ïa pule. Jingpynpaw ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 16 ka ong, bad ki ïa ong ha kita ki lumbah bad ha kita ki mawsiang, to hap ha ngi bad to buhrieh noh ïa ngi na ka khmat uta uba shong halor kata ka khet. Mano ban ong ïa kine ki kyntien? Mano ban ong ïa kine ki kyntien? Dei kito keiñ ki bym shym la pdiang ïa U Jisu Khrist. Dei kito keiñ ki bym shym la pdiang ïa ki jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. Dei kito keiñ ki bym shym la pynkhreh ha kata ka sngi ynda U Jisu un wan, kin ym nud ban peit ïa ka burom ka jong u, hynrei kin ïa phet rieh. Kin pyrta sha ki lum, kin pyrta sha ki mawsiang, to hap ha ngi, to tap noh ïa ngi, to buhrieh ïa ngi na khmat jong U Blei, namar ba kim nud ban peit ïa ka burom ka jong U Jisu Khrist. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ong, ha ka sngi ka jingwan ka jong U Jisu Khrist, shibun ki briew kiba pop kin ïap. Ym namar ba la thang ïa ki ha ka ding, hynrei kin ïap namar ka jingphyrnai ka burom ka jingwan kaba arsien ka jong U Jisu Khrist. Nga ngeit phim kwah ban don ha kane ka kynhun, ko ki paralok ba ïeit jong nga, ha kata ka sngi ynda U Jisu un wan. Phim kwah ban don ha kane ka kynhun. Bad nga ruh ngam kwah ba phin don lane ba ngin don hapdeng jong kane ka kynhun. Hynrei nga kwah ba ngin don ha kane kawei pat ka kynhun kaba la thoh ha u Isaïah ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 9. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngi la khmih lynti ïa u. Te un pynim ïa ngi, une u long U Trai. Ngi la khmih lynti ïa u, ngin sngewbha bad ngin shad kmen ha ka jingpynim ka jong u. Bad nga duwai ba kane kan long ka jingïashem ka jong phi, ko ki paralok ba ïeit jong nga, ba phin peit da la ki khmat ynda ba U Jisu un wan ha ki lyoh jong ka bneng, ba phin ong, une u long U Blei jong nga. Nga la khreh bad mynta nga la kloi. Bad nga duwai ba kane kan long ka jingïashem ka jong phi, ba kan long ka jingïashem ka jong phi ha kata ka sngi ynda U Jisu un wan. Phi donkam ban shahshkor, phi donkam ban sumar, phi donkam ban ngeit, phi donkam ban leh katkum ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u ïathuh ïa ngi shaphang ki dak jong, khlem buh ïa ka sngi ne ka por, hynrei u ïathuh ïa ki dak. Bad ngi tip ba kata ka por ka la jan. Hynrei kata ka sngi U Trai kan wan kum u nongtuh, ha kaba kito kita ki bneng kin leit noh bur. Kaba mut ym don ba tip ïa ka sngi. Bad kata ka sngi kan wan, ong, une u long U Blei jong nga. Hynrei kiba pop kin ong, to buhrieh noh ïa nga na khmat jong u, namar ba ngam nud ban peit ïa ka khmat ka jong u, ïa ka burom ka jong u. Hynrei nga duwai ba haba U Jisu un wan, un ai ïa phi ïa kata ka bainong, ka bainong jong ka jingim kaba bymjukut. Jingpynpaw ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 11. Jingpynpaw 22 ka lynnong, ka dkhot kaba 11, U Jisu u ong, ha khmih, nga wan kloi. Bad ka nong jong nga ka don lem bad nga, ban ai nong ha uwei pa uwei baroh katkum ba long ki jingleh ki jong u. Kiei kita ki jingleh ki jong u? Un ai nong katkum ki jingleh ki jong phi. Lada phi la leh bha, lada phi la kohnguh, lada phi la ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei, phin ïoh kein ïa ka bainong jong ka jingim kaba bymjukut. Hynrei lada phim ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei, phin ym ïoh. Paralok ba ïeit jong nga, ki dak ki shin ki ïathuh ïa ngi ba ngi la jan sha ïing. Ngi la jan sha ïing. U Jisu shen un wan. Bad ngin leit sha kata ka ïing kaba u la khreh na ka bynta jong ngi. Kane ka pyrthei kam dei ka ïing shong neh ka jong ngi. Kane ka pyrthei kam dei ka jaka kaba ngi ngin shong Shi junom ha ka. Ngi donkam ban pynkhreh ban leit sha kawei pat ka ri. Kata ka dei ka ri kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong phi bad jong nga. 2 Petros 3:13-14. Kata ka dei ka ri, ka bneng kaba thymmai, ka pyrthei kaba thymmai, ha kaba ka hok ka shong sah, ha kaba ka hok ka neh junom. Bad dei hangta keiñ ngi kwah ban pynlut ïa ka bymjukut ka jong ngi. Bad dei hangta keiñ nga kwah ban im sha ki bymjukut. Ym dei ha kane ka pyrthei kaba la pyut, kaba la jot, kaba dap tang da ki jingrunar. Bad ka la dei ka por ïa phi ko ki paralok ba ïeit. Kumba ong ka ktien ka jong U Blei, 2 Petros ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 13 bad 14. Naba kumta ko hep ba ïeit, haba phi ap khmih ïa kine kiei kiei ruh, to pyrshang smat keiñ. Pyrshang smat ban leh kumno? Ba yn shem ïa phi ha ka jingsuk kaba khlem thohbria. O lada phi kwah ban ïashem bad U Jisu Khrist, wat pynslem shuh ko ki paralok ba ïeit jong nga. Wat pyntud shuh. Ong ka ktien ka jong U Blei, pyrshang smat ban leh kumno? Ban aiti ïa ka jingim ka jong phi, ban ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei, bad ban pyndem ïa lade sha U Jisu Khrist, sha ki jinghikai ki jong u. Ym dei ïa phi ba phin don shuh ïa ka jingsngew sarong lane ban ong, ngam donkam shuh, nga la biang. Lada phi sngew ba phi la long kiba la kloi ban ïashem bad U Jisu Khrist, nga ong ïaroh ïa U Trai na ka bynta kata. Hynrei lada phi dang don hapdeng ka jingsngew artatien, lada phi ïohi ba phi pat shym la ïaid katkum ka ktien ka jong U Blei, mynta ka dei ka por ïa phi ba phin pyrshang smat noh, ba phin aiti noh ïa lade sha U Jisu Khrist ban ïashem bad u. Ynda un wan hangtei ha ki lyoh jong ka bneng. Paralok, ki nongshong shnong jong ka Mawryngkneng, ki para bangeit ba ïeit kiba don ha kane ka jaka, ha kane ka miet, hapdeng jong ka jingkhriat, phi ïasngap ïa kane ka khubor. Hynrei nga duwai ba ha kane ka sngi ynda U Jisu un wan, phin peit da ki khmat shajrong bad phin long kiba la kloi ban ïashem bad u, ban leit sha kata ka ïing bneng kaba la khreh na ka bynta jong phi. Nga kwah ban ïashem ïa phi hangta. Hooid, lada nga kylli ïa phi katno ngut na phi kiba kwah ban ïohi ïa U Jisu ynda un wan, katno ngut na pdeng jong phi kiba kwah ban her sha kata ka ïing bneng kaba la khreh na ka bynta jong phi, ba un rong noh ïa phi ha kata ka sngi ynda U Jisu un wan. Nga tharai baroh na phi phin rah ïa ki kti ki jong phi bad phin ong, nga kwah. Hynrei nga kwah ba phin pynpaw ïa ka dohnud ka jong phi sha U Blei ha kane ka miet. Katba nga duwai ïa kane ka jingduwai jong ka jingpynkut, nga la shem ïa ka por bad ka la dei ïa nga ban pynkut noh ïa kane ka jingkren. Bad nga duwai ba phin aiti ïa lade sha U Blei ha kane ka miet. Lehse phi don ha ki ïing ki sem, phi peit lyngba ki mobile phone ki jong phi, phi ïohsngew lyngba kane ka jingsawa. Lada phi kwah ban ïashem bad U Jisu, ong, A Trai, naduh mynta ka miet nga la sngewthuh ba nga im ha ki sngi kiba khatduh, bad nga kwah ban leh bad ban kohnguh ïa me bad ban aiti ïa ka jingim ka jong nga sha me. Lada kata ka long ka jingkwah ka jong phi, ka jingthrang ka jong phi, ïathuh ïa kata sha U Blei ha kane ka miet. To ngin ïa duwai. A U Blei ba U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me na ka bynta ka khubor kaba ngi la ïohsngew, ka khubor kaba ïathuh ïa ngi, ka khubor kaba shai kdar bad kaba wan beit beit tang na ka ktien ka jong me, bad kaba ïathuh ïa ngi ba ngi im ha ki sngi bad ki por kiba khatduh. Bad ka la dei ïa ngi ba ngin phai sha me, ba ngin aiti lut sha me, ba ngin pynkhreh noh kloi ban ïashem bad me lada me wan ha kano kano ka por. Bad Trai, ha kane ka miet, lada don ka mynsiem kaba kordor, kaba shong ha kane ka tara, kiba ïohsngew na la ka jong ka ïing ka sem, ki kwah ban pynkhreh na ka bynta ka jingwan ka jong me. Me ïohi ki ko Pa. Bad nga duwai na ka bynta jong ki, ïarap ïa ki ba kin lah ban pynlong ïa ka jingkut jingmut, ban aiti ïa lade sha me met bad mynsiem, ba kin bret noh ïa ka jingsngew sarong baroh, bad ba kin pyndem rit ïa lade ha ka ktien ka jong me, sha ki jingthoh ka jong me, bad tang sha me hi, naduh mynta ka miet haduh kata ka sngi kaba me men wan shaw ïa ki ko Pa. Khublei shibun ba me shah shkor ïa ka jingduwai ka jong ngi, haba ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen.